Te roi try para banget bagi dia viewers shawan ni ka jing hikai ngakwa ban pentip syafi bangidan ka ying jing duai hang ni ha jayau lans nolin hajan robot hospital ni penduai nam ta kiba pang kiba shitam pat kham tam ni penduai nam ta kitu kiba shate ha ki bor jang ka jing dum bat ngi jupen le ya ka ni ka jing plapop le si kum haka jingya ilti jeng fi kum kristan pingop haka jingim ka basyate marau haki jinglien ka basniu kala banlong haka pop aurea ka pop klim lani kala banlong haki jinglien haki jingdi penbuat lani haki jing bishni bri haki jing bam yamap haka jing mamla man puli bible haka jing plot haka jing long man sim pat pisngom badu jing kerman wan syaka prayer center jing ingin penle fi ka jing plapop klem da thau la ni klem da bishar handrai da ka jing it bat pini isha ba pin yo ya ka jing lat lut na marshibun kila wan bat kila yo ya ka jing lat lut teshim ya ka ni ka kabu da wan shi prayer center ngi pli ka sngi satjan bat ha ka sngi ublai tentang aku ban sedang no ni ka jing hikai ba kan ni ka jing hikai jama kalong kum ka title ka ba aku ban ai kalong ublai ompet ya ka jingbun beriu haka sngi sandi bapiwan jeseng ublei nani haka koi pat kentin parang ublei umlong impress da ka jingbun beriu haka jingwan jeseng haka sngi sandi tangan pen syai susu mot ublei ompet lani bishar da kata ka jingbun pat haka jingya senglang andai ubay upat hatung ipen kok ngu nem kat kum ka ktien jong ublay hatung ile nem ya ka man jong ublay tangan sim chuan ka ni ka nuksa namar kum bang ong ni fi bangimla ban chupen tukut jubor ya ka jinglong men sim bat ya ka ai ka bangi i hakado ni ibon sin habu jisu kris o hikairu usyem na ka ai ka saudong saukun usyem na ka saudong saukun batai wang dapi au dieng dember bau la sedang man kilong to tip baka jingwan torai ma kala jan na to tip baka ai te usyem na ki ai dieng dember kan ya ka ri Israel tangin me poi setan re ni i ba usyem ni ki ai pin i ba usyem na ka mariang usyem na ka usyem na ka kamun sin usyem na ka ni ka jingirap ma naka rap karyang usa batai sepang hima ulai tingir ini pet menta naka ki bangi i bat pini i syang ini pet shwa naka bible ini pet napo ni Gideon fi Gideon ujop tmam no Gideon ujop tma amda barok ki khun Israel abun tu lapoi dikilak manong fi lapoi dikilak hanre hatu blai hatu Gideon ujok tma da kita kilak ngot Gideon ujok tma tang da lais pangut ki bakken sai kini ki lais pangut ki bakken sai ki bala jit jong ublai kadang ong ka ni ka video wat pet ya ka jing syakri da ka jing bun beri ublai umpet re ka jing syakri kat ngot ngubri bun pila ban poi di ki phau haja di lak ha ka jing ya sang lang re ublai hatu usyam semua bahan ha kita ka jing bun beri ngam baka sni ka jing bun beri dengan sepen ifi bau Gideon ro ujop tang lais pangut ki palet no kita gibam kan sai palet ayu ni pet wat uji sukres ru uji tang khat arngut ki senran bat dai gini ki khat arngut ki senran ki bau la training hot kimlong ki bajana ya ka baningkong ki dang le lemu ni Petrus ru syaban yap uji sukres udang sai da kawat ban mat yu tu ka klik jong malkas tang bakalat dai ka skor Henry undala trin nya upan ni i bau Petrus long wakan sai tam bahaka sengi pentekas uyalap tang mo umar wai uyalap paksi pentas selain alai hajar ngut gimin sim ki kala wai ubri ulak men pen kelak hongpong ya ka percairu hi takadau namar balai bau blai umpet ya ka jingbum bri upet bau nyo trin nya kita iban penlong ken sai snap makan ni ka video ka dan kambai pingan batai sai ba
Ni hakani ka perthairu hakani ka jela ngilak manong hakari India ngidegi kinong song jong hari India hari kat nungut ki badan ki balet banjuan sipai mo kidan ki sipai rengkau mo kidan ki sipai navy ki bang bagi dang ki sipai na kasun mo kini ki kat ki air force mo kat nungut ki bayo bandrong hang tu nawan itu pi ngadan wei u pakau ba treha kam sipai wi thu kam dei ka basuk bandrong kiap da train hab da select hab da katno ni kitang kendet ki ban yo rung nak kata ba bala pass exam da pass exam ru mdei tang bala yo rung hakam hari kidang IC ki wei ki training nang tu nang sya select yang dam ibet la sya dismiss no di tang kendet kini bahkan sai bai dei tang kini ki bayar da syai kari long ki ba banya da ki ba habawan ka ko kathma kumah kan ya kathma ka japi mo ka India Pakistan rei kini ki ba ngalet ban yele ikitu ginong shun ki ban yu ki kan sai de komju ka jinglong men sim wat let mut baka jingbun bri ka jingbun pa bau ble usyam so ba ni barol akhat bangin long kita ki sipai ki ba kenja men sim ki ba kenja men sim ki ban yele ka jing yele jungi kamlong hak ban yele thma kan do hande ka jing yele thma jungi pol wong ka ban long ha ka ba kenja men sim ban yele ba kenja men sim halong ngi long em kita ki sipai lakhat ya wei pa wei tenau ndai tang yang awak keren ni video lakhat ya wei pa wei ubri ba em ma kan ka perthai ban long kita ki sipai ki ba kenja men sim na ban taka hima jong ublai dei kata ka daw kin dan kendet gini ki khat ki ram nan stang kendet gini ngakwa ban pen ifi tong ini ya man ai nu kusam ta kai ga jingmut jong kata habau jisu kris wan syaka perthai wan syaka perthai ka bala dap dakani ka pop kala dap ka pop kam dan syuk ka jing khut kala dan ka jing sangsi ka perthai bat ublei ulang uba khut syam sngo bhasu hi bangin let syaka hima jong blei umla ban syim ban shu bu la ka bu matama dai syaka hima jong blei em ka jaka ka ba ublei usyong ka jaka ka hima ka ba ublei usyong ka dei ka ba khut umla ban shu syim chu igini ki benri ban shu penrung bet namarkin sa penjakhlia yang da ka pop ha ka hima jong ublei ba ublei unsawan ban establish ru ha ka ni ka perthai ya ka ta ka kingdom ka khendau ka bathamai ka Jerusalem ka bathamai bat ha ta ka por nom dan syu ka pop dei tang kita ki bakken sai ki ban yo rung syata sangap ba dei tang kita ki bakken sai ki yo rung ta bat kin sensya hatu da perkhat bail di pisulong kristan pi kwa ban long kita ki bakken sai ki bau Jesus Christ uang kat kum ki tin jong pol kal nang ka basan kat khat ka ba arpun riu city chef san arpun riu uang ba undap yo penyang ya ta ka balang ka bajanai ka ba klem pop klem thok bria ba pen khut da ka leng ba ka ktien ha ba ni yo pen syang ya kata ka satibat ka ba ong kita ki wise virgins kita ki ban yo let kata hima blai hatu pilong em hatu pi kwa em bandan kumah kata kenhun wat mut ba ngi sutu baklam ta ni bon palat ki niam ki rukam halagi jong ki kertang imut kata ka balang ka balang ka jong krus ka mut ka dei ka tu ka bala pen khut ka bakan sai ka ba job thma ha ka ni ka bakan jaman sim kat baginang im ka ni ka perthai to wa ong pi bo Jesus Christ wan syaka ni ka perthai ban pen kre ya kita ki briu bon pen khut iki na ka pop bat un pen khut iki na ka pop bat nang ta bakin yo let biang syau kupa namar ka eden kala jakhre ka haper eden usutan pun syayu adam bat embat kila hap na ka pop bat pi ka perthai men ta ka jat ka ni ka pop ka ni de na ka ta ka daw ni ka pop kala man kharo indre ublei wan ban sei pat ita ai like lut you lap ya gospel you lap like lut uji sukres ulang ba khut ba khlam pop khlam tho bria wan do men sim khut ha ka america thai sati wan man shim ya ka jinglong do bat yaldi ulang ka nuksa ba ukhlam dan pop long ulang ka nuksa ba khlam dan pop bat ulalong tau lang kenya wa khlam pop bat khlam tho bria ulalong tau lang kenya ban pen khut lut ya kata ka pop ka sme jong ka perthai kala don ka provision kadang kam ka jing ya trailang
Uji sukres ulah ada syak aga ding pena ulah ada mi pat ru ulah ada mi pat aga sing ka balai menta kala dan kata ka provision baki brio ki lak ban yo lak lut na pop tito sengap na ni but haba wan aga jing syakri ka ba shisha uji sukres kwa ban pen khut ka ni ka pop bila ai ya ka kerteng jong u kala ai kerteng jong u uji su but un pen em ya ki brio jong ki na ki pop ngam ong ni bangila janai Henry habo Jesus Christ wan ban khat ya ka balang wan ban khat ya ka balang ban pen khut ya ka na ka pop tekli ala di le sipet na ka YouTube channel jong aki dan hadu arpawai hajar ki subscriber ki baju sngo ya ka ni ka ktien jong blai bang alam hanai kli hi ala di hatu pila lak lut ne am na ka pop hatu pi dan em ka bor jong ka jing duai kong pilong da pilong ki bakan sai pila lak lut ne am na ka pop ne Piaile siaile ya kapop pidang long umrau jong kapop kumno pinyele thma yau sultan bat yaki mensim baman kumno pin job mensim lada biala di pidang sate marau kapop pat hang ni ngam kren ban bisar nga kren ya ka jing sisa bangar nga sngok thu sisa mensu ha bangalet sa jing sang ngalet banile thma bu sultan ka balet hikai sunday school engam yal di nga sate marau kapop bat kharuwet pat dum bat dam ngamdan te kata ka jingda sadam ngamdan te kata ka helmet ngamdan kata ka atiar kumnuan le habak hadu ngakalan kram bai no wa ngaingu yu belai bu pen empat tiak lan ketar dam julet je sang su na namar balai sakut tu ka pop pangasyakri ka pop ya katakan nga keren na kata kada penting kenapa ini kini arpu hajar subscribe aku beli sibun pila subscribe dan bangamla ban penjam ya kajing kai ngamla ban kleum ya gospel ngan ya thu kum bakalong ba pipin like lut ba pipin yo si saya kata nak ki pedang ini arpo ya hajar ngut ki ba pet ki ba subscribe bi pipet ya kalial di hatu pila like lut ne am nak pop ini pila chigi praise and worship piang stage piang he dalet sibet la perkhat barai la i kitu ki lani da pidai senrang na kan thai pia ya surak pila pet ki beri da kajing kwa barai kadang takalas bab Jesus Christ uang lada pipet ya kan thai lani nuno lada pipet wa kajing kala pila ayu ya ka ya pila le kata ka pop kelim hatu pila like lut ni am ni kajing kwa barai kajing yu ni pipi dan ni am ka bor jing kajing duai ni hawa pi duai oh sam thiam la peminta kapor kadang long san si pawa kadang step bangan ong pi aingu yu try mga keren ya kajing syang akwa ban keren praktikal na do bau bleu pen im nga sya kadang ka bor mene dang kinang step lai bajiu la kersiu ban menen sasa tadi hadu nyau steng dang dep ban duai gibri ban penbe mesim man adu men step kilawan gibri ong pi reu bleu ai bor pan la penlong kita gi sifai nong sya kadang step la ai ban duai ban ai tim ngakran ni kan ka balong praktikal ba pir pila ban yo ya kan wat syukaman ba pidan ha ka ken hun ka ba udan unong hikai uba biang ba ban hikai ba pi sngo tanat pilet sengap man ka por ya la di pat klam lak du tu nong hikai tu la lai lut kina ka pop la dan ka bor ngan ong pi henry pinap ban kelipat ya di tu pila lak lut nyam ka pop ne pi sulet san snam riu snam nyau snam sipau snam pisu penlong belai tau nong hikai wat penlong belai tau yang akam dan jingmut pin sengap yang ni video lada pim yo like lut nak pop tiga bak ni kong du bau Jesus Christ wan wong pi kala kamu mat pi dan em ka jing like lut nak pop pi dan em ka bor jong ka jing duai pi dan em pi sungu thu ne ma pa pi puli ka ktin jong belai bat hatu pila long ne em usipai jong Jesus Christ ba pila pelak lut ikiwei nak pop pila let banduai man be man sim man pen khia i bapang ban ya lam ban tani gibriu saka hima jong ublei ujit kita gibriu ujit ingi ban bu am bangin sujang song jasbe am bangin sulet aten ya kanu ka program la ni kanu ka jingya sang ban ya shat ang tu ban ni ngam golong ka basni gi ban ya shat ni kemen ngiru sandi sibet mata kasngi uturang ni shat ni kemen re hatu pi shat pi kemen bat ka jing la lut sian em ka pop na kata kadau wat kemen to ho haba bun pat kan ong to kemen baki briu ki yat aga jing lak lut nak pop to kemen baki briu ki long sisa ki senran jong uji skres baki it ya ka tin jong ublai baki it ya ka jing khut ka jong ublai klam ka jing khut klam ka jinget ka ba sisa mlak man pen songo bahayu ublai ki ba ya da ka jinget ki ba ya da ka jing khut pi mlak ban ya da ka jing khut da pim dan ka jing ya dai bat utau ba khut
ngimla banyak dah jing khut la dingi dan kam ya Jesus Christ dah apa pi ong pingat ya Jesus Christ pi dan shan em ka jing ya dai bu Jesus Christ clear ta dengan ai nu kusah khendet kadon kam yang i habangilat sakanu anu ka jing syakri banyak kali filat yanu fi kandu fi blessing awan hakamat jong pi ong ada ubriu jong ublai ai phim dai ban susyem bet tu pi dai ban da tenju yang ngar pidan kaman ni tenju ngang dai dah kajing ayah jong bleng dai kenduk nu kila ya keren bah yong yu dai pastor ni ai ngak ban semua tanat bah ban ya keren bah ya testimony ayung ni dan atau pila lat lut ni am nak kapop atau Jesus Christ ulak pen im ni am pi nak kapop dia yang tangin saya syakri lang handai ka ngabong ba bangim dai ban let ban duai balik ban uji sukres kam ong kan tat ikinang pop kalam ong ni kata mo kam ong kam snow tu bai kan ni ka ka banga mot ban ong pidan em ka jing em ka bakar pang pimla ban ya khle jak tung upol ong ya kata ong ka kusut udan belial udan yu bo uji sukres ka kuri jong ki kusut kan ka jing de yu ka kuri jong ublai na kata ba pisakri pentikna ba pisakri lang ha ka jaka ka ba kila yo map sisana kapop mod haba pi ai mianu ban keren ya tinjong blai pi ban tintikna bau tu sya ula kala ka ba mut sya ula dap yo kha arsien na ka umbat no mun sim mdei tang ba yo ba bala kala ka mut ula yo khan em upen ko ngu nem halor ka tinjong blai namar lada umpat ko ngu kani ka jing sai la ya tinjong blai Jesus Christ uang ba utau banget ba yo pen baptis pen em ula dap kala ka ba mut ni em sisana ki pop ula dap pen baptis ni em ula yo pediang ni em yo mun sim khu uya ni em ka nong rim jong ki apostol kan kambai kata bala dapi ya lemuk lem tau setan tan yang fi pinha pun naki banget ngau ki para banget abang para banget kita ki bala kala ka mumut ki pendap ya jing baptis ki bayo pediang ni mun sim khu ki baya ki nong rim pun naki ni kila yo shisha ndai kim pikir ya jing long sim kim pikir kumno kim pikir ya jing long sim kim pen karpang ki let syakri lembu ya keran ya khana ya gozip ya keran ni ketien jali jom ya pen semua bahabriu nang tada ya khle sngap iki bat kan mau ha ka jing syakri kalau ngaba kan jaman sim wat aba pia bam jing khawai trai upol la das nang bam ni wang uno tau ba bam ya jing khawai trai udai bandai yet yala di simat haban yet yala di simat ma banum bam ya kata ka jing khawai trai kelemburam no mut kamet jong Jesus Christ kadai ka bakut ubala sya sanar bala penmi la jong kasnam hatu ngibam ya jing khawai turai bat kapop syu ai jing khawai turai lemu ono fi menta ai kat bawan manu ai ka jing khawai turai kelam da check atu beri ula dap kala ka bamut ula long ne em kamet jong Christ pet nagi kam ki apostol ar sabhui bala yang tu kitu gi babam ya jing khawai turai gi bayak dia kapu ki de kita ki bala kala ka bamut ki bala pediang ketien ki bala dap pen baptis kitu ki lai hajar ki bayak ya nong rim ki apostol bat ki bayo la dun pop ki bam ya to jing khawai turai ka dikida buram bat yang tahu blai upet wat daki ngau ni fi ba blai shim khia bai ka ni namar hatu ka jingyap jong ka ding pana kalvari ban ayo khun ban syayap bangin ye le pop beng bangin ye kersum beng ka pop pol wong nu apostol pol wong nu wong hatu ngin yai im ha kata ka pop ngin yai ne kata ka pop ba kata ka jing ai jong ublai kanang yo roy belin takhat ka ba asiti nong rom nong bandri wong aka takhat ka ba ar wong om kum ta em mangi ki balayap ya ka pop wong mangi kum ong tang manga wong mangi ki balayap ya ka pop kum nung indang ya im syu aka kum nung ine sa wong ne pim jutep kat kita ki balayo pen baptis how Jesus Christ lapan baptis ki syaka jingyap jong Christ piat syaka jingyap la tap no ifi ka jingyap jong Christ tap but last say fi filam mi pat aba say fi ke kum ki jing thau ba thamai lapan ya sap lam ya fi bu Christ na kata kadau ni haban check LD ngam ong bangi la jana LD nga kran nang ni ham kran ya ka sinless perfection kan mau dan ki bahikai ka sinless perfection kam dan ka Bible tangu Jesus Christ balong sinless handrai kamut pat bapi ong sinless perfection bangini ya kat kabamon let jing sang manta pet film jakli asibet bleu kham khat tau khat ingi saka jing janai hoi ngin dan ki tang ki ngi kum baklang ni hang tai
ngam ong bangi lek knang ni kum baklan rengi kala ka bamut no ngi yang jot no ngi mre man syate maraw ka pop lek sik nga ko bakaran ya kani kindang dan ki jinglong ki ba uble sngok tanat nga ndre unang pen khut to ngan su ai nu ksa nakawai ka ba nga naka jingim man syua nga de ubri ubas smart ba umde ba smart ba syate maraw ban pet film jaklia Henry kamut pat bangaong bangam lek pop syuk kamut pat bangan ong bangan yai sa ka tu kapet film jaklia em uble ula adap developer ula adap pelat te da ka jing ai jong ble ngakwa bani tu fi mata ngam pet syuk kita ki nga ka jing lien jong da ka jing ai jong ble kalam lien ban duai ban puli kot ba pisai kata ngamlong su umrau jong tu kapop mala alat lut na kapop Henry kidan gipor pat kiba ngamut ban ong bangam pak penjanai tentang ki kum kentien jong akidang kum penmong ni kibriu pisai kata ke kum penmong dia bang asnuk tu tangawan ban kala ka bamut nga duai nga pelat ngam ong bang ade ban penmong si penmong ni kibriu nga kala ka bamut ba na kata ka jing penmong briu ni kita ki eru nga ban kala ka bamut bat angam kran ni habang kran ya ka jing sisa pat tentang kibriu ki thot ki mong ya kata tengam ong ki thot ya ka jing sisa andre ngamut ban ong ka karakter pi buri ublei upen transform ya ka karakter ini ka jinglong ini ka attitude mo la si dang dan itu ijing sarang kendet bau beli upan kenduk mesti makalapan kala ka bamut na ngam teriak ban syong marang tu bila saya kata keren ya katakan di wat ong ba sipau hajar ngot na si hajar ngot kiwan man ya senglang ki haban cek hatu ki imsya ne ya katakan jing im ka baku ya katakan jing im ka bapen kerpang bat nang ta kilong ni em ki senran jeng Jesus Christ na padang gitu ki si hajar ngot katno ki balat yalap gospel ki ba terang katno ki bal along trin ban yalap gospel ong ba trin dan kaman trin dai ba kasujar kat kum tu dan kaman trin Jesus Christ sudah trin ki senran law trin ki senran am tang ban shu roai choir man roai choir te berok bayanang ban roai praise and worship berok bayanang rei na padang gitu manu ban pak sakamadan tma ban yalap gospel ki ba koloi kiba don ya ka prayer life ong fi ka badan ka saki jong ka jing duai kiba duai de ki kenta kiba duai de ki telit kiba don ka saki ngan ong fi ka ba ki men sim baman ki mino ki badan ka saki o blai untre ni kita ngin le yu ngin ya bun pat lada ka jela jong lam yang ni pesan persen pi ong bagi de ki bala long kristan resanu kata ka jing long kristan besya ai kat ni ka jing di rocks kat ni ka jing im aurea kat ni ka jing ya snam kat ni ki jing mami astok ki jing tu ya tim hatu pin ong ba kita ki de ki nong bu jong Jesus Christ em kam la ban long ngam dei bang hapan keren ni ka jing syawat thut wat thut ba pila reisi but reisi ki disciples pen long ki nong ki senran kan ki senran kim de ki bala jana ngar ngam bala jana ki dang le lemu ndre ki ba iet eu Jesus Christ ki ba iet eu Jesus Christ nadu ka do no baro nadu ki jing ba perkat baro ki ba isi ya ka pop ho tang ki jin thut ki ayu ndre ki de ki ba iet habang ire si senran ire si leaders ndai tang wei o kini kin pen ki ka pertai kini kum kitu ki khat arngut apostol ki pen ki ka himanong rom bat ki wei ki pen long senran ki wei kitu ki lai hajar ngut ki long effective kitu ki san hajar ngut ki bala pen baptis ki ki balong effective kim dai shu habang ong habau blai open mi syai ki beri pat lada ka bun pat makana pat ki ba iet si sayu blai ada kan ki ke jelame ka ya jong iru bat si ki wei ki jelaru kan ki syai ki ba iet yu blai duna palat ki balong senran kan ni kana pen ki syaki ba it syaka yu ba kini ki pen ki ka himarum ki senran jong Jesus Christ haka spas nam ka ba ningkong haba kala roi ki da pen ki syaka himarum ka da bitar ki o ki haban ai la ka jong ka jing im ru nomor balai kim tre syu ban ya im aurea ka himarum ka di ka bajak ya ba ka im aurea ka ba lali hari kini ki pen kala hongpong da kata ka jing khut jong Jesus Christ ba deng takila sya isi kila syak peniap ndre kim sim la lem ya ka jing ngat jengki bat haduk menta kini kemdai kini khat arngut kila train si ki wei pat ki disciple kila train begini ki disciple pin pet aka kam ki apostol kala nong ba pra kila syak pen sitam ban ndre kila pat kila let ban yalap ya ka gospel sa Judea Samaria pat saduk ki wei pat ki jaka jong perthai kila saprat hatungi sai ni em kita nengi susai ki basuan Sunday basu praise worship dalet nadu Monday haduk Saturday sak job akapop kata ti kam dai ka jing im ka basisha
hari nadu Monday hadu Saturday udan em ya ka bor jong blai udan em ya ka ding jong men sim bau job men sim ba ka pop kam job re bu job ya ka pop bau job men sim let pendu ai beri ulang ukursan ulang tau senran sia nadu Monday hadu Saturday topi nak keren yang ini leaders ru ba pinda ya check ba nginda ya check lang borok hat ba mai lai mat sedang ti ken hun baret yang akan nong rem jong khtin jong blai ki bam trek man but ai ki num but dah kaba buram ngon ong ping ni bun kiba ki ong yang abhana banga syia lap bet tang jing pen baptis em kajing pen baptis kadai ka pat bat bun kiba pak on pen baptis ong baksan pen baptis no ya ndala ya keren kimpat kala ka bumut bagi pop ong melak ban le kata kajing pen baptis kadai ka balong kentang pilak lak lut nyam ki pop ala kali ki pilak adap ban ya thok nyam syong kurim ki ong em syia syong kum tu tong pihak pen bet ya kan ni Namar Yesus Kristus wong kadai ka pop aurea haban penbet ya kan melak ban penbap Yesus kelam da penbet let syua ban ya tho sakhi syua Ahmad ublai bad Ahmad ka balang no sakhi syua pendap syua kan ga jing ya tho syong kurem ba pimdai ban syua syong tu ban ta sa penbap Yesus let kata kadai ga jing kala ka bomut basya tengam tere dai bakwa ban penbap Yesus tela pun pat mentan rengam tere akwa ban yang ba ya kan nong rem ya tinjong blai mele dang sa i no marwairu namar habak hadu hab li ajing kanyo bule kum no hab met jong kures kan dai ka bajak lia dan badang im ha pop klim ngam penram ni ngam penram kala ka bomut kan mo uji kures u kham penram ya ka to ba klim mereka kala ka bomut kam let su te kum nun pen bap si kita ki yu akan takkan sa jaklia biang ka met jong kures kan sa telat bor no fi denang la abayat ikan ruhun baret ngim kwa yu pat ngim kwa men su ajing khawai turai na ai ka jing khawai turai mi dak kali banyak ma hatu pila dai ni em member mde jong kanu balang member jong ka met jong kuris pila wan hinu pila kala ka mamut syan em pila lalu ik pila dap ira jing ka arsin tepat minta balai ka jot ka society ha jela jong ina mar ba syia syong kum tu ong syia syong tu layok khun ai la ong badai sitanga em hakmat ru mulai kamlong kentang ka tu bat takadau kilong yeng long sam ki jot ki pramata kamdan ka jing ne ka buon bangan ong fi ha jela jing khlangi ba la snopsi ban ong ni hap kran ji sha ba buon ki ba hap ban ket khun rei ai namar balai bam panyate ta ahmad jong Jesus Christ fi syong hi kum tu kamdan ta ka jing khu ublei smok ba re hap dan kam ban da panyate banete jutang bo ublei non kam te bon sakhi ma u khan non kam ka jing kala ka ba mot ba shisha de hang ta kan khlan ka society jong iru nginum shalong marau ki wei mo pat ki kun Israel mcha ba ki le pop ki long marau ngiru ladang i kum ka jat man ri i ma ka pop ka sme ka spa ka phon pi kam la ban ya dai ka jinglong marau ki sami kini ki jing abam sap ki mi ki ai namar bam khu ngon pin rei bam im sha ka jing im jong Jesus Christ ba nadu ki kan hun balang ki la subun beriu ngam pandram mi khani bat kamdan ka jing sishawan preach ka tin jong blai kamdan ngien ha ba ya kan nong rem ka tin jong blai melai da dan tang khandet ru Gideon yang ba ya kan nong rem jong blai tang lai spa ngot jiet kila job thama yang ba ya kan nong rem jong blai la da pisa marwai ru ai pisa marwai ha ba khadu ngi ha ban ai jing khan ya khmat jong blai mdai umpet ya ka jingbon beri umpet pila alam kat no umpet pile na me ka mon jong blai dang taw wang ha kata sni wang am shimla itu pila be khsut pila le ai re pimle ka mon jong blai la tho ka ktin jong blai ka bible yang ha nong rem jong blai i shakri ha nong rem jong ktin jong blai bat mai lai la da ki kimbut ya pi ki snok thut ba pi kran ya ktin jong blai ai pila pan ko ngu ktin jong blai le kata Mangi dan kam si saya ka jingkala ka bomot basya. Am dei tang ban sulit pen baptis pan ngam la hun. Kam dei kata kadai baning kong pin ngindan ka jingya dei bau Jesus Christ ngindan kata ka a personal relationship. Ka personal relationship ka bala kala ka bomot sya nang ta sulit pen baptis. Nak ta siok pediang mensim khut. Kam kut tang hata ngi hab ban dan ngar ngadang ya hakani ka jingya marathon. Kam dei ka basis ni ka jinglong sunran wat upo apostle Paul wong yo bangala ayalap ya ki wei yo yal diru masakan tajno de ngaro ngap pikir yal dia para bangayalap ya pi ni ngap banyalap be ka jing shan reng ngap pikir yal diru bangadang mare bangap sno tang Jesus Christ ka ketien jung wade yang tangin pen krek kata ka jingrong no
piang pen krek jing rong no sakut ka pop kum no ka tu ka tin jong ka jing roi ka ong pop kan myo rung hang ta kata ka hima ka ban sawan ka bau sawan establish ka ni ka partai sa sin pat ka dei ka hima ka ba thamai ba ka pop kan dan syu ka jing yap kan dan syu ka jing sngau si kan dan syu namar belai kini barok ki jana ka pop tapi ku belai umut penrung yang ki briu ki ban banang syang ka pop kata ka hima em katakan kan sini ka partai ka ba mentakan sa Punjab na puli ya ka Siti Jong Petras misalnya belum sa Punjab ka ding bat un sa seipat i briu ki ba thamai kata ka por ban ayu namar ula pa ya uji sukres ban syayap adu ka jing yap man mi pat tena mentaka buram jong utrai ya ro utrai song bada like share bat pensapriang kini video ku boleh sibun